ka jingrakhe ya kasngi ka tho ka pule literary day ne kasngi ka khatwai tare unai lor a jar pulai ka balapan long da ka Khasi Author Society KAS Halidikin College kala long ka basongkun bat ka bakit jingwat namar ka jingwan yishim menta jong ki reu shampang ki dukhat ka Khasi Authors Society ki senjok ki rangba snong ki nong hikai ki samla pule college bat ka jingwan yishim menta jong rangba penyat sings im UCM jong ka KHADC kumukongsan ka Khasi Authors Society nado balasang ka hakasnam khat khandai spa nyop khandai kalashim kawai karai ban penek pensa bat ban kentiu ya ka tho ka puli hakak tien Khasi daki nong tho Khasi ka Khasi Author Society ka de ka seng ka bla lam khmat ya ka jingdawa ban yo jing ithu ban penrung no ya ka tien Khasi hakak kernet ka bapra jong ka riti senchar bat ka ni ka jingdawa kalas dang nadu usnam khat khandai spa khandai pusa khandai pusan bat ka dang yai beteng hadu menta haba ajing kran hakate ka sngiu president ka Khasi Author Society u professor DRL nonglat ulakran halor kate kamat da ka bawlaong baladangi kwa e ka ktien Khasi bukan em ka don kam ba ktien Sorkar kan deino ka ktien Khasi ka ktien Sorkar ka ktien traikam hapo jong ka Jylla bon sen dan kiba kran kumni kumtai yeki samla Khasi kiba hab banyabe banang phareng kiba pligi hab banyabe banang phareng namar ka ktien traikam haki office Sorkar haki Jylla Meghalaya jongi kadai da ktien phareng tie menta larangi kwa ba ktien Khasi kan em ktien Sorkar hari Khasi ba chantia kan dai ktien Khasi nimang ban pendono ya ke English kom kawai niki official language jong state hanrai ka ktien Khasi ro kan dai no ka official language jong state ngakwa ban on kumni lada marsinyo ya ke India la penong ya ke Hindi ka official language jong India but la pensa ya ke English kom kawai na ki official language jong India ni pat ania Meghalaya ni la dawa la ka jong Jylla hador ka norem bangi pyrshah ban dan kam da ka Assamese yang ka jintre kam jala Sorkar lali heki kam Sorkar but dei hador kata ka norem kino yaki hill state ki yaki batlayo yala ka jong Jylla tinre habala yo yala ka jong Jylla kabalango kanong bangim simpelong yaka Khasi ka ktien Sorkar Mariyo ya ke Jylla ngila dai ban pelong ya Khasi ka ktien Sorkar kamba ka Assam ka pelong ya ka Assamese ka ktien Sorkar compare lara ka ya lang ba ka English sakawai ba ka ktien Sorkar ti kani ka long kamat ka ba ngin sabo shibet dalawai ka seminar ka jing ya ther ka jing ya mer jingtem ngin pelong ya ka special general council but lada ka ye kabenjur ngin salin na balik tu chief minister hakini ki kindasi kibanwan ban pelong ya bandawa ban pelong ya tin kasi kom kawai neki official language jong ka Sorkar lakum no kundo ka Jylla basukro ya ka ktien Khasi watro ban tho da ka ktien Khasi khamtam ha upurusam ha ka Jyli jong ka Khasi ba jaya